Hagajing lagai T20 World Cup hapring ka Afghanistan Persia ke New Zealand haba pai syak hagajing lagai ka Afghanistan kala job ka tos bar kala jet bantin nengkong habangi pai syak palitit jong ka Afghanistan kirang tit jongka kilala banele kai bha ka begilala ban kamai adu shispa prafo aron spat ham re wicket naki arpeu over Henry ke New Zealand ka balawan bantit baar kalala ban pelim ya kene karon palabu daga Afghanistan haga bagalala ban kamai hadu shispa prafeu lairon spat hap sun wicket naki khat nyau point sun over bat ke New Zealand kalala ban pelim ya ka Afghanistan da sun wicket haga jinga lakai hapadeng ka England Persia ke Nepal haga ngi jinga lakai ka England kala job ka tos bat kala jet bantin nengkong haga palitit jong ka England kirang tit jongka diklemi olat ban kamai khambun runs haga bagilala ban kamai shispa prafeu sauron spat hap nyau wicket naki arpeu over habangi pai pat syaka palitit jong ka Nepal kirang tit jong ka Nepal kila Pynma ya kari England haga bagilala ban kamai hadu shispa prafeu runs badahap nri wicket nagi arpeu over haga baga Nepal kaduna satang sun runs ban penlim ya ka England Hagway par kecing lekai hapring ka Sri Lanka Persia ka Ireland aba pai syak kecing lekai ka Ireland kala job ka tos bad kala jet ban bol nengkong aga palitit jong ka Sri Lanka kirang tit jong ka kilala ban kamai shispa anriu peu runs badahap nri wicket nagi arpeu over kadba ka Ireland kalala ban kamai tang shispa sau peu ron badahap barok ki wicket nagi khat kendai point sun over haga ba ka Sri Lanka kalala ban pelim ya ka Ireland hagan kecing lekai da arpeu runs